lai ngut ki khana ki layap ha ki sing sa jan bat ki wei pat ki dang don hapeneng ki jing sitom go bajur hadin ki jing ba mia utit khlau ha krishnang saphai ka baha papo kalaskin CNRD block West Chantia Hill District u Superintendent of Police ka district ba chempang serti ule tho balai teli kilong ying ha shnang saphai West Chantia Hill District kila shakta na ka jingat bitin lapangkit yeki sha MCH hospital jawai ndaki bahaying asem ba kinyo jing sumar ule tho ba kawai kalong ying ba shakta ka kanthop ka kmi kong jumon lang suchiang sa pulai snem ya ibal pangkit shani krim lembat ukun ba shi phesnem kine baro arngut ki don hapdeng ka jing sitom ko bajur ukun jong ini long kmi bakateng uwan salan suchiang kit lang ki suchiang bat ikun kentai riwan ka suchiang kilaklat ha MCH hospital jawai USP open team bakawai pat kalong ying basakta ka ganthum ya karibat ki sadam shan mi sadam nyambat shan sadam ki badon hapdang gajing sitom jur ha MCH hospital jawai kumju ru kalong ying ka balai bakanthub yauba ower sutenga anna suchiang bat ni wan shwa kanai ki badon hapdang gajing sitom jur ha MCH hospital jawai